U State President ka National People's Party uba dei ruh ha kajuh ka por u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la ong ba ma u um don jingtip la kan don ne em ka jingthmu ban pynkylla ïa ka shuki minister ha ka sorkar MDA. Hynrei u la ong ba u ïeh ha ka rai jong u National President ka party u Conrad K Sangma uba long ruh ha kajuh ka por u Myntri Rangbah bad u Chairman ka MDA. Na ka liang Bah Prestone u la ong ba wat la ka NPP ka la ïoh ïa u number 31 bad ka lah ban synshar hi marwei khlem donkam ïa ka jingkyrshan shuh kiwei pat ki party. Hynrei u la ong ba ka sorkar MDA kaba la thaw ha ka jingïalam ka NPP kan pynkut haduh ban da kut ka samoi treikam kum ka sorkar synrop. Ma ngi kynmaw tang kawei na ka liang jong ngi, lada ngi la ïoh ma ka ïa ka majority ruh, ka commitment jong ngi ka long ba ha ka kyrteng ka MDA ngin pyndep ïa ka dep. Kata kaba nga la kren da kaba shai kdar, ka commitment jong ka party NPP ka long ba ïa ka MDA kaba ngi la thaw ngin pynkut full ïa kane ka dep. Kan don ka jingkylla ïa myntri pat. Ïa ka reshuffling. Ïa ka reshuffling, cabinet reshuffling. Kan wan thymmai weng ïa u. Ïa kata kumba nga ong hi, nga dei u president jong party. Ngam tip kata phi lah ban kylli na u Chief Minister. Lada u don lehse kata te kan dei ka prerogative jong u Chief Minister ban ong ba lehse ban ïano ban pynrung minister lane ïano ban ai department ïa u lane kumno ban lehse ban ong ba to sngewbha phi ngin pynshong thait lane kata baroh kam dei ka kam jong ngi na ka liang party, kane ka dei long prerogative jong u Chief Minister.